Wan jngoh jongkahel lani jongka kot kakia. Mission Director ka PHC wahkaji. Ki paiba jongka ni kathan ki dap daga jingkemen. Namar syaka ni kathan kadon tangka ni kawai ka PHC but southly ki sub center. Tayu he ulakular ba unang pen bahasyu ya kani kajaka aijing sumar haki buon ki benta kat kum kajing idon kam kenang ban kentiu ya ka koj ka khia jong kani ka dong bat kathan hadin na wahkaji PHC utei uhe ulaledru such a sub center jaran ka badon hawal sanendo ngikir menskam pasien wahkaji PHC on sayo no saka x-ray machine ki building fencing ka kalaj bat ki wei ki jingdon kam kenang bakani ka PHC kan la pan ai ka jing syakri ka basis 4% iki priu jong kani ka dong ka than ka ba jangai ba ban lek syaki jakasar kum syamokurwat nong ston ladangin pai syakwi ka liangpat ngis ngoban ai ka jing yaro na ka bantaki asya jongi ki balatristom wat lari jing siu ibarit Henry ki tre ka kam ka bahe kum juru yakinas doktor jong kani ka PHC bat ki sub center bar next